Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kumgadak ka jingkemen bat ka jingsngu yo blay ka jingya sengkentay Maukarwa district ka laraki ya ka jingdap shiphausnem ka jakari khlong ka bala jer kerteng ka Miriam Scratch ka badan ha ka sinang Maukarwat Southwest Khasi Hills district. Ha kanikasngi la sakilang do MLA ka Maukarwat constituency uba Renekton Lingdo Tongkhar ubala Longkum Ukongsan u pastor NF Shangpliang u pastor HE Wanyang u chairman elect jong ka Maukarwat district u temen basan P Wanyang u badai advisor jong ka JSeng Kenthai Maukarwat district uba RR Lingkhoi menteri snong Maukarwat ki kimi ki kpa bat kiwei Hi kinong yarap kinong pek kelung hang ni ya kide kilai ngut kiba pila sim ya kide keredan ban longkom tikimi mensengi ya kide kelung kalong ka haduk kata-kata baladam dei bab hidon kata ka jing sebon mensim ke boleh ulabu hi hapi ngaku aban ong balada pisule menle kan nomne ada kata tang sipor pinom la menle ban sebon jubor lada kam dei hi bakaladon apa ka mensim sebon hakabau boleh ulabu hapi kinong pek kan long ka haduk kata-kata barang akwa berkepat yapi ba nganget ba phi ki ba la sim mi kede jikut timut ban ya petlam mi kede khlung pilas ngoto ya kata kasap ko boleh ula aya phi ula bu api ya ka ba phinla ban ya le ya kata ka ji penyat ekmut ka jing pen bujli jankin kamdei ka basuk lada kamdon kene sim jo ka jing ji khlung kalong ka haduk kata-kata ya ki khun jo ki wei ngada kemilenti baki nong pria kinong ya petlam mikna kret bahawat kedai ka bae hadu kata-kata ka service ka bae te hendrei da kata ka ji trelang kamtam apa pio kinong trei ki biang kinong trei ki bah ni kemilenti bakane ka kret kanang ya seprang na kapor sekapor ngila ya sedang kumi kene ka judge service but ngakwa ban onge pi balada don manu ki ban keli nga hadu mentah ban ong ka ka social service ka ba pilas ngo huntam hakta ka jing yadon menta hakta ka jing haduk menta ngam padon na kuipat ka social service ka ba kan kam kraw ya ka bangan don berjubah ban ong kata da kuipat handai haduk menta ngarang ya kran harum hanek haka ba ikran nek perlok man ong ka social service ka ba ngasgo hun haduk menta kadai ka jing yadon menta ban ri ki khlung ya ka ba pilai tip bangilai sedang ka orphanage hangtai ya ke bangi sedang mensua pirlu di building hantai has lai lausang mentangi don la ke jong ke building hang ne ha molong wer bar ngai kublai shumen ibu boring ibala sim full time bani pet ya kene kam ka ba haduk menta kala ya bah ha ka bala bun peu ngot ki kena ki konsuet ki bala me na ketika jakari konsuet ya ke ba ki ya pas ki kedan per ki bele pas MA ki bele pas MSc ki bele pas BA BSc ki bon ba ki kena ki balami na katai ka jar kari konsuat tebat lada don kano ya ke bangi akan para member be sedang lang idon hang nekum ibu pros ki bangi le sedang lang ke service nga i ba barok hak bangi don meeting ki don be to jusko hun hak sim ban ong bangi la sedang ya ka kam ka badai ban syakri ya ki khlum nga kmelenti hapi ki long kemi jo ka district bakan don ke ju ka sim ba haden ki pausnam ka bakinang ya sena prejo pik bon pila don naduk pasdang ni kene pila de ki founder members ya kene ka kret hakene ki shipho tli ki snam but dang bon ki pausnam ki ba pinang ya kat ki barang la ki barang sat ki barang klanyi ki ba pinyai beteng ban syakri kene ka kam yang guys kem ba pindon kata ka jisgo hun ka mensim haden habut na POE bakin don ki khon ni ka ba pilayo penri hakene ka kret ya ke bakilia kiliasan kin lia long brew ke yaman brew bat anda ke yo kam ke yo jam pindon kata jesukan mau bat sko hun la kemesim ong bangile don benta bat sumar ya kini gikon ngada kembelen pi bakin don gikon ki basya sumara ke nekakret ya ke bakin yasan kini rangba kini ya start kini anang kini yo pule kini pas ki kedan per bat katahi kan ai jing hun ya pi kinong ya pet ya pi kum ke jesen kan thayu ka district bat kum juru kam tam ya piki nongri ya piki nong sumar ki batre kene ka kunach ngi kmelenti ki jing kraw jong kene ka service ka filasdang ha ka bangi
wa ban yo i ba ki wei ki snam kini ki jingdon kam ya ka phila ong ya ka phila bu hang ne ya ka jingdon kam jo kalanti le kalanti wan ho kalong ka badai ya ka jing pen bahai ke compound ho ji ko ban i ba kalong ka internet kat ka kret ya ka bala sim ban priat ka district mau keruat ni kwa ban i sisya ba kan don ka standard ka khamba ka tangin hap keren hok ka jing sisya bagi kemilenti bagi senam keperluan ngenyo i ka tak standard ka khamba bah ka ba kum ki para banget jo ka district ki dia ban yat ban rung hakan ka kret ngin don ka jing sko pho sam rakhi bar ka jing sokumen ban yo i ka jing bha bar ka jing yalam jo phi kilong kemi ngam don jing arta tene ha ka bagi kemilenti bala se ombun senam ha ki ki sau senam san senam ban wan phin la ban kalai ka ne ka center ka mandai ka center ha ka ba kan ai ka jing sko sarong yang ngi baro ki bade ki para dong ki para thain bar kan ki para banget jo ka balang ya ki bing wan man pek berman jingo ekni akret sei kerpang eru ia ke jinge sengken thei jong ka district jong ka mokrwat district jong ka belang presbyterian ki balashim ia kene ke jingkit kle ia kene ke jingkit khia banlet sya ka perthei ban syakri ia ka imlang salang kuble shibane ngadon tang ka jingkemen ke bakrau ban yoi baka balang kalet ka perthei namar ke penkongo ilade ya ke jingkhor ke jong try jesu ha ke bau on gospel ke jong marcos khat nriu khat san khilet phi ke perthei banelap ke khobor ke bah kene ke jing penkongo jo ke jing sang ke thei ke district banlet ke perthei banlet ke imlang ka salang banong kot ta kisau kenro jong ka balang jong ke ying mane hendrei banlet ka imlang salang kalong ka pabha borbor ba ki Kristen ba ka balang Kristen kan let ka perthei bat kalong tang ka jing kemen yang i wei pe wei hot kadon ka concern ha ka ba ki don hateng ki por ha ka bang yo i ba ka perthei karong ki balang kadon ka por ka bang gilong concern ni kata hendrei ki por barok ngi deban kemen bat ngi deban anyu yo blai ha ka bang yo i ba ka balang ka let ka perthei kublai sebenarnya ke jing don ki pastor ki badan lang barngi ke jing don ki teman besan ki baya pet ki baya don benta ha ka district bat kum joro i advisor jo ke jing sang ke jo ka district ya baro ki bala ai ki jingkran ki basko tenap mene kublai sebenarnya ya ke por ke bodo jong phi bade ke jing ya shemta ya ke jing don benta jong phi ha ka ne ka celebration over ke ne kalat ban ai kublai shi posnam ya ka Miriam Crutch kabal sedang hangne haka district jongi hana mukarat ban syakri kene ka dong ka than bat kumbangi sngu thu ni pastor ba kene ka kret om dei ba ka don hangne ban syakri tang ya ki para banget jong ka district hendrei ki babon ki long kemi khamtom ki banabar ki bala yo e ka jing syakri ngai ka jing ai khublei kerpang ka jing ai khublei dap shi posnam jong kene ka jing syakri ya ka ba ka jing sang ka thei kala sedang hakane ka dong ka thanjungi kublai shubane barga ko penskam sai senpat bato ai ba kane ka jing syakri kam dei tang ye ki para banget jong ka balang haka district mokrwat hendrei kan yai long ka ba kham krau bat ka ba la ban syakri khamba ye ki paj ba jo kane ka dong ka than jong kane ka southwest ka sihir jogi hibra ko wei namar philayo e ka chaka ka ba pedang tam ka bale hasentar ba jong ka district hang ne hamok ruat kublai shibane ek jing don mata jong phi na ka por mut berngalaya keren bakini ki long kemi ki balwani kendu yang ngaban ong man ai jing arab yang ngada krach ngala kular berngalap pej menero hakane ka kalis jong ki jing kular jong yaunus nam ar phonro ar phonyo kaladon kalis jong kane ka krach hakaba kumbalailak ngala ermak banbo hakane ka snam ar phonro ar phonyo te hendrei kebangan ang perkhat berkebangan ang yo sngo khamtam dangal yo i ka memorandum ya ka ba ikong bahun nila ai ngala perkhat ba kata ke jing perkhat jonga banyarap ita ke jing rap kabarit sai chairperson le pasio menei ong kabarit te mat kanum la syuk pen biang ki jin kam yo kene krach kalau perlongi ngawan perkhat kumno bangila ban le em ya kata ke bakham krau ha kata ke jing don kam bat ngala syu don ha ke jing mut ban ai jing mut ya phi batong dia persyak wallah hajing sya kilis ki bakham khmat ngala don ki weipat ngampit lang la man penget yo chief minister ban ai ya kini skim ki bakham he hendring syubut ban ajung mur ya phi to
Ini ya persang lah kaya persang. Wad laki ladon kilis kiba kama-kamati kiba ngaladep ay ho chip nistar. Dengan persang biang. Da kabangan persang biang merkerpati ila day langang dangla ban ay biang merpenrung sakaway. Ya kene kakurat chang ne. Perkerpati pisa snaik estimate. La kumno khatsan lane ar pholak rengkat kidi jinur kambarok ba pipidon ngan ya persang ngamla siwan kular tikena. Lang-langla an em markidon kilis kiba ngala bu lepa ka priority. Ya kabangala ya keren baru chip nistar. Ya kabawla kular ban ay. Ti langi dang la na ban yo sakane ngani persang tendre ngakrpare phitong ngi dia penlut la kalong ke penlut kato kan ban snaik estimate ban yo ikni ki quotation ya ka bapidon kam ikni ki tiar ya ke badon kam ya ke bapi bindon kam ki equipment ke badon kam nam taki kena bat kam tam ek taka jing thumu ban sna sakawai kamala ka bahajrong ngakrpare phi ba phinle ek taka estimate bas ban poi hanga ngi dia persang ngasubu rupa ka jing kum ka jing perkan mau ya phi kilong kemi bari ka tam kinong pet ba habala don kaying armala tungin husiar bahai ki kun namar bashi mala takam dadon kanu karis handai armala kadon karis ke bakrau ya ki klung ki ban ya pendon kam ya kene kiying armala kam tam ki step ngadon iklung ibadat iba sistem karwei benar kam talanter te kabiang dai kun janga tang supaya hajrong ban hiar ila yambe iyang be nonton jrong iyambe ban sim kamara pur bakyu bri kyu hi step ban kyu te hendrai le sekum kita kam day kata kabangin bu eta karis ngin habban sumar bha bakanum don kanu kanu ka chance bagi kelung ken ur na kini ke steps ta hendrai kejing aji mut ya kabadai ngakwa ban perslur ya ki kimi ki bawan bu ikun hne pio i kanu kanu kejing aji mut i kerpat ya kejing sangkat heru bapin priang kita kejing aji mut la da yo sngo kanu kanu kejing aji mut na ki kimi ki bajuan bu iki kon hangne sasin pat kublai sibun kublai jarngo bar blai tra kanat un korku un dan lam berkat bar kameriam krech nang ne shakmat ka baki por kidawan kublai sibun. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends and a little bit of hope. This is STEMS. Our right, our future.